dan napring jofi kini ka por pi snowbet ba pi duk palat pi wan na kalong ying ka ba duna ha ki baro pi snow yaldi ba pi duna ha ka jing nang ka jing start pim don ya kata ka jing pule ka ba biang pi snow yaldi ba pi po pim don ka kamai ka ji ka ba biang pi snow yaldi ba pim long ye ba pi jumut duru hatu blay ula ban penon kam kom ya ka hatu blay ula ban le ya ba kom nga batang teng fiong tang kita ki banang ki ba start tang kita ki ba bit ba biang tang kita ki ba ki ba la don lupai kata ka long yeng ka background ka ba biang let's say utrai penan kam ya ko ba kum kita reng ni ka sngi ka kwa ban kren yang ni ka subject ba blay khot ya kita ki ba sngot bit henrei blay pen tebit ya kita ken ki ba khot ba ka jingkali ka long ni ka sngi fidain ki ba khot ka jong blay Shwabangan poi shata ka subject nga kwa ban ai kublai shwe ya pi wei baro ngada snow ya pi ngada snow kemen shi shana kam ta jong pi ya ka ba ngala ju snow ya ka ta ka jing bana sha phang jong pi ya ka ba fi yu trai ba ya ka fi ngap haru yang ni ka khubor na ka potternet man la ga singi ngala ju snow ru ba man shwa pi long ki briu ki baduna ha ki rementa na mar fila yo i ka ktien la pendap shi sha ya fi ken da ka bor la pendap ya fi ken da ka jing kemen da ka jing sok Barulah penkelaru ya ke jim ke jong pi namar ke ktien ke jong blai ka penkela namar ba fila shash gormen sha pim dan jinget rei menta fila nang klan ke jinget baru blai ula nang penkela dur ya pi ru na ka buram shaka buram bat fila nang pi ha ki baru ngada snungu yu blai nam ta ge bu la le ke jim jong pi ba ngada snungu ngada ai khub blai ya pi ru ba finang yat ru kene ka long ka jingkan tu na ka liang ke jonga ya ka finang yat ru na ka bor shaga bor na ka jingat chaga jingat ba na ka buram shaga buram na ka bantau Jesus Christ ha kene ka sngi ka bamanta nga kwa ban kren ni kene ka subject hatu ublay ukhot tangi kita ki ba sngut bit ublay khot ye ki ba sngut bit lene kita ki ba tbit tangi ki henrei ublay upen tbit ye kita ki ba khot ublay upen tebit ya kita ki balakhat habang apay ya ladi bat ke jing sedang jong ni ke jing syakri ngai i ladi bangam long i ite ngam nang i ite ngam da dei utaw banang haki ke baro ngam dei uba bit agi ke baro apay sa yesunita ka abanong fi isnita la itu ikata ba mai tang manon ka komputer nang imtip iru kata ka komputer ka ba kumno henry ublay ujiet yang apa isnita bagi ka ministry ya ka bangin long ke jingkar ku na ka banta ka jela na ka banta ka perthai ba ujiet yang ki bamnang ne ujiet yang ki bamler eru ba deng ta ngai le ding amnang ngam tep eru ngim da day na ka line na ka media ngim da don jing nang jing tep eru Sepang ka media henry ublay ujiet kum yangi ban penyangi na kiji syakri jong ka media hagani ka nongba aga jong ibang aingu ublay mentala henry usnem ngila yaya ban aingu ublay baula don rengkat bagani ka jing syakri badeng ta kwa ban ongi fi ka sngi ka bamenta bau blay khot tangi kita ki batbit tangi kita ki baruspa tangi kita ki banang tangi kita ki bala henry ublay ujiet wat ya kita ki babiet jong ni ka perthai ban peleran khop ya kita ki ba start jong ni ka perthai bo blai ujiet ya kita ki ba po jong ka perthai ya kita ki ba duk jong ka perthai ban peleran ya kita ki ba ruspa leni kita ki bom don bor ujiet ya ki ban peleran ya kita ki ba don bor tadeng ta kwa abanong ifi bo blai jongi nga kwa an puli ka dekat nga da smo it nga dekat na ka shiti ka ba ningkong ka jong upol shaki korin ka lenong ka ba ningkong ka dekat ka ba arpunyo ka ktien ka jong blai ka angum ne Henry ublay ula jiet ya kita ki eru ki ba biet jong ka perthai ba un pelaran khop ya kita ki ba start ba ublay ula jiet kita ki eru ki ba tlat jong ka perthai ba un pelaran khop ya kita ki eru ki ba don bor ba kita ki eru ki ba po jong ka perthai ba kita ki eru ki ba nyau ben ublay ula jiet ken bat ya kita ki eru ki bamlong ba un yo ben pendu no ya kita ki eru ki balong ba ka do baro kanam yo le sarong hakmat ublay kani kadai ka ktien ka jong blengas tuna ni khot blai phok ong ti da uhi pi long how Chris Jesu ya ba blai ula long hangi ka jing start ka hok ka jing pen khoi but ka jing seu spa ba kat kumbala tho uta ubale kemen tu un le kemen ha utrai pleng
habang idon how Chris wa hingi kata ka jing start wa hingi kata ka hok wa hingi kata ka jing pen coach baru a hingi ru ya kata ka jing ai but ya kata ka jing safe spa ya ka bangin yo ban le kemen shisha da ka jing kemen ka jong trai tadi ta ka abanang fi ka ni ka sngi wat nom sngopo iladi wat nom ngau duk ngau ba rit na ki baret kan mau hang ni bau bleu jit yu Gideon usung so iladi bawan na ka jat ka baret do usung so iladi ba umdeu ba klan umdeu ba shlur umdeu ba dap ba biang umdeu ba la lene umdeu ba doni habu bleu jit yu Gideon usung so ika status ka jong usto ika kerdan ka jong bawan na ka long ying ka baret ka pamdani ram reu bleu jit yu Gideon ya ka baunai ka jingjop ru ya ki Midian badeng ta ka ban ong fi bau bleu la ban kam yano bleu la ban khat yano ula ban jit yano bang ka ban ong fi ka ni ka sngi bau bleu ru jit ya fi ka ni ka sngi baka babel ka ong ka tam dei ma pipi jit yu the gospel John is san kan re ong pipi mshim la jit nga re nga ngala jit ya pi ngala thung ru ya pi bat pin long over yai le pin long ki ba sai so ba ki so jong pi ru kin long ki ba yai ne ka ta ka de ka tien ka ba jisu ukran yi ki san ran ka jo o pi mshim la jit nga dei ba nga ba khat ime Petros Andrew dei me ba khat manga imi Jacob ngala khat ime Giannis dei ma nga ba khat ime dei ma pi khat nga khat manga nga jit manga ya pi ba dei ta ha bang la jit ngala thung ru ya pi ba ji sien manga ngala thung wei bala ban rat ji sien banga ngan pen yang wei bala an pen klem but ngala thung ya pi ba fin long ru ken ki bi yai le mdei ki ba sakut sa ajo ndrei ki belong progressive ki balong ki ba yai le ki bi yai tulun haka kam ke jong blai bat ki ba sai so ru bat ba kita ki so kin long ki bi yai ne kita ki dei ki jing ong ki jong Jesus Christ ka de jing kular ke jong tribe ke jing le ke jong u ya ka ba u le ya ka ki eki ki ba pla u jit yu Petros bo biet u bam ram u de illiterate u de tam nong yo u jit de Matthias ru bo u de nong pop u sngo be kum no ble khat kum nya nong pop ma ble u de nong khong kajana unong krong kajana u ki breu ki isi ki jiu baro ki ong ne shao de u in khong shalang mat rei u ba komuta u jisu u jit ba kwa bano fi ka ne ka sngi compare ngi le ayu ka ji im jongi compare ngi de gi ai ka ji im ka jongi compare ngi long ki ba kom no rei de u jisu bla jit yangi u jit ya piru ka ne ka sngi ba ka khawai ka kwa bano fi sngo ne ka ktien nget ya ka ne ka ktien u jisu ong mdei ba pipi jit nga dai nga jit ya pi bat ngala thung ni fi ba ji sien mo tra thung am pilong thik tau ding ba u bla thung dau trai bau tau thiet jong PM kita ki thiet ki por che ti banang ta fi ki jet man la gasngi bau neu ding ba u yai pho bat u yai sai so bat u yai jerngam kita kisla wada ka por ka barang reng khyang ro onam pe ban sai so lam ne onam smart khuslai ba ka tien ka jom lai ka ang ba hi sen ba uptra thung dan u ai ro u bala ban pen khalam ba dai ta kwa banang fi ka ne gasngi utra u e fi ba udan ka banta ka ba crowd ka ji im ka jong fi wat nom nyo po ila de onom khain ila de phim long e shisha la fi pun ret bil de khamat jong trai utram le shibun ki kamba ka ji im fi ba bleu khat kan mau ni ka por ka ba bleu khat yo Moses snow ila de ba nang wong at thlon nga de tang nong up lang brat ni ngam nang dai bleu jit yo Moses ku jit yo Moses ban long utau shakri ba crowd e jong o ya ka ban palat sno ni ki khun Israel na ka kti ka jong faro baru bleu jit you David udewe tahu nong aplang brot ya ka paro tang ulaklet gi men gi nyoben you bleu jit you David namar bu David we you try ude tong knaret bleu pe am ya ka shabar ndre pe ya ka shapa jit you David la ula ban jit you Gideon la ula ban jit you Moses la ula ban jit you David la ula ban jit ru what you Noah ubreu bam nang ude tong nong ra jit you bong long nong tei ka ying ling pi trai bleu la ban jit fi sngo ne ka ktien ka ne ka por namar u bleu kran fi bon kon nga jit mangai fi ndai bo fi jit nga jit fi bangan thong fi lo bleu la ban jit u Paul u balong u Saul jong ka Tarsus u de nong pen yap iki Kristano pen shitam ye ka balang
lada utrai ujiet kom ya ubadrunar ubadakat pitrai unom jiet efi jiet bet man penon kam borba efi kombola penon kamru yo sol ka tarsas ula kalalong polo apostol padai na kwa bro efi ka ngi kai ka bo bleu le am fin da lingo ngam ju mudor mangan long kom ni hendak ka dei tang na ka jing ai ka jo blei bo pelong ngam dei banga ba jiet yu jisu dei ma u ba jiet yanga bot bot thung yanga baru penlong yanga ban yai let ban yai telun man la ka sngi ban poi sha ka ta ka thong yi ka ba u labo ba bangan long ba sei so bat bo tau so jonga un long ba yai ne ba dei hing ta ka dei ka jing le ka jo kam dei ka jing la ka jonga kam dei ka jing start ka jing nang ka jing tip ka jonga am dei ka ai ru na ka dei tang na ka jing ai ka jong blei ka ba pelong yanga kum ni kum banga ngalong ba un pelong ya phiru kum jo mara ka tu ka shnong ka jong fi dan kam ya fi ha ka tu ka yeng ka ba pi dan blei dan kam ya fi Hakanu no ka jaka ka pidan tani dei haki office na hakanu no ka jaka u blai ula jet efi ba pin long ka down jong ka jingar khu ka to ka jaka ka ba blai bu efi na so ni ka por u try un pen sla efi un penon kam efi wat ju om banga na long ba po u blai chi sha un penon kam efi ba po u blai penon kam efi baret u blai penon kam efi le se bom dan jing nang jing start ru un penon kam efi fi wan na ka ta kai long yeng ka ba ki bru ki nyau ben efi blei penon kam efi tadeng ta habo blei u jet efi habo blei pen yang fi ei wala ban pen sange tadeng ta snow kan ka por baru try bo wat efi ba ka dei efi ban snow ban respond ban paik tien yagata ka jing jet ka jong try lada u Petros tre lada u Johannes lada u Matius tre ni gini kar argun kim tre am try rom la ban le ni na marbo u jet yaki ki ko ngo bar ki nget kim da snow to ike ru Henry de try uba penjana yaki namar udai ma balakot badai ma kan uba pen tebit yaki hadu kata batang dagi niki mo khat arngot hoi Matthias wan hadien ula yap no Judas la tap u Matthias ki khat arngot ki pen knyo ika pertai barakawai bang kwa banong ifi utram dan kam shibon kumba upanan kam yo Gideon dan kam itu ki laipo arajar upanan kam tang dagi ta ki lais pangot ublem dan kam shibon ban pen knyu ye kan ka perthai udan kam khandiat bodan kam ya phi uban long tau ba khandiat jong o ha ka ta ka jaka ha ka ta shnong ka pi dan ya ka ba fin long ka daw jong ka jingkar ko on pen tbet ye fi un hikai ye fi un pen chat bor ye fi un pen sle ye fi un pen dap ye fi kan ta ka jinga e ge jong o tadai ta wat ong banga nga dei tam nong pop wat ong banga nga dei bo biet ba anna la ni bo duk ngo kwa ba no fi wat ju ong maru bleu la an pen kam ye fi ka no ka por tu long ma phi kan ki bawat ek khmat ge jong blai ong try ngalong blak kloi ka try khat yang try jet yang try penon kam yang try na kam ta ka buram ge jong me berkat ka tin jublai kong uji song ka lengkha ka lo burli ki nong try ki khindiat te namar bun ki bri ki ong try kam blai le yo blai ngono man siu tu lo nga nem kom no kwam nong fi la ka sarkar ka thung kam ye fi ka tip kom no ban siu tu lo la blai u jet ye fi am u tip ma u ban siu da ka jingnan kam ge jong fi man la ka sngi badeng ta wa ju ya da ka jing bam ngai ya da ka jing ngai sngo command bo blai u jet ye fi ngai u tran ka khu fi ke ne ka sngi ka man ta u blai u jet ye fi ma ngai ha la jet te ma u ban pen tbit ya phi ha ki aka baro andwai ne ka poram ta jong fi andwai tran ne ka por nga ai ngo ye me badai me ko try ba jet badai me ko try ba thung dai me ko try ba pen let the try ban yai let kini ki khong ki me ba ki long ki ba sei so ki so ki long ki yai ne dai me wan le ka ta try nga tip me la jet ki brio ha ka bible ko try ki bam poi per khat try me la jet ki ba kum ki ta me jet ri ni ki khon ki jam ha ka ni ko sngi ko try dai me bula i ki men thung ki ko try men per sla ki men pen kam ki ko try man long da go jing ka ko ki hima go jameng don apeng jo fi ki rugan thai fi ki khna gan thai fi ki samla ba utrai un ka khu ye fi ba do don apeng fi ni ba ki samla shin rang ba ki bala khamrang ba ro utrai un kha fi ba pen kam ye fi utrai un sla fi ba utrai un le shibon ki da ka ji ai ke jo ya ka fi ni ke ke bo film tip ke film la utrai un pen la adwai nga ka khu fi ha ka teng ge jong jisu pediang ne ke jing khat pediang ya ke ne ke jing jit ke jong trai hak teng with Jesus adwai nga aingo amen ngai try un pen tebet ifi namar de ma u bala jet ifi try ka khu ifi nai pen ret el de khamat jong try on try de me ka ma mon ke ji em jong ngan sha bet
ngay trang các khôi phi bless you bon amen